Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Shambor Lang Rinja ulong bagi MDC bat kiriu shimet kilaban ai da ke jingtho shaka office ke HADC ladadan ke jingsha penjulor Mariang ya kani ula jubab habubu jingkali ke MDC na Nongshken constituency ke Congress Mary Kharpuri ha genta kali jingkali menda kasngi sedang dorbar mang tingka ulong bagi executive committee kan sa syong bishar habala yo pediang ki shithi badan kam jingpen shisha na urang ba shnong bat naki pelit ladadan kum kata ke jingpen julor Mariang ke Congress Mary Kharpuri kalau kentu ye UCM ba umdai ban pet shiliang ki MDC ba syong hakaliang persha hendrai de ban ailang kumju Sekolah Bodan Boram, hagabdai berkejingkeli belawara di MDC Bodan Boram napok Nongshken constituency. Nakamata hatu kedanmo nakaliang ke executive committee kilat jengerap hagabdai patki longyeng kibadan kejingkendo nakamata kejingpenjulor yang kapariang kolong hoat sah. Shongknor Badan Burong ngai kuble ya CM iba labo ya kejubab kejongi akmat kayeng ibrok kowe alor kejingkeli ka ba nakaliang kejonga labo tikai ka bangakwa abangan bu jingkeli pat hangni pat akwa abantip ba keisi kansil hakanu kadur ya kini kepisa habede bat kitu kilese kinu kilong yeng mo ne kinu ki benta ki bahab ki shnong ki baper ki constituency ki baper hakanu kadur ba kaisi kansil ya kata kajingarap Reshbon kongi kejing keli kejong pi hakabade ki kijing siu ka bangini man siu nakaliang ki isi ka bagade ban le nga chu so ko ong kumni ka shem shitom hini ko nakaliang ki isi bahkan tiplut ya kai ya kijing ne kijing julor je kemaria hakino ko kijing anamar ka julor mayang kolong bon bentah tendre ka ka banga so tho pat kolong ba ka bani kong hi de nakaliang ki local MDC bakin pentip syaka isi bagadan kum kata te kai ka sinjam pa nakaliang ki isi kan pet kolong ba ban so tho lembaga application lembaga jing tho ka nakaliang ki local MDC ko ra lembaga lani larabde an ki lakang ki local MDC what to ki try shimet kila ban tho ka application jingi ba nakaliang jingi ngin bisa lembaga application ka bagi langi so don kam le abalek ka inspection langi bisa da kan ugalti ka kom pengkre joki kita ka application te nak tangi ngin sa bisa pat komno bangilaman siu syaki lana ka David Shongknor Badan Burom sa sisien mo te ako aban shu supplement biang balong hoy ngala sotu it gajing jubab ke chongpi balong ka basai ba te ndai ke ki criteria padekan mo namar ban penchisha hoy sotu biang ba pinlek ya ka inspection ke ita ki criteria ke ba penchisha ba dese kini ki bangat ha jing sha len shop jong kamariang mo ya siling ba jong KMDC umapiong bakin one banai ya kita ki application ndai ki criteria pada ki badan kam ne lese ki kita ki bakin penchisha kum ki relevant documents ki bakin penchisha ki kita ki badan kam ki ban penchisha ba gajah shisha kum kata ka jingja ban ni so tho shai ka jing penchisha hi ka ba kabangila ban base kabakamat la ngim kumok ngi pimenda na lor bangiyo ya ka shithi naki negeri shimet kabak kampen shisha shushu ya kata ke jingja ke juki kalong ba ni sutu artli ke benta kawai ke jingpinsha na kaliang urang ba shnong pakaba aru ka de na ka benta kedan ki kes ke bangila wan panwan na ka police verification tu ha ka dan em sha kum kata kita ada artli ki mat ki bakung sane ka bangi hapan bisan nikmat Lagi mula ban ong ba way bre ushoda ke shiti le kan de ndel la dan ke jingpisha na ba shna ka dan so police ke kita ke la pin scam pak syong pat ka isi pat hatu ka dan kam ne na lor kata pa nginang le ye ka field inspection pat balak kata pa ka syong kat kum ka situation ka bangi kendo rishwat rasa sisen Shongknor Badan Buram
Ngasukwa abantip na ICM Badan Buram. Ba desi kanumdan kanu ka jingle siliang khmat ka jongpi isi. Yangi kiliang yate. Namar bafi kejingjah bede bat kejinglin shop jong kamariang kamde kaba desi mo kabenang bangi syukwa ai bangi. Kabawan hakapor kabangim songthu bangim tip. Tengah ko aban ong ipi hang ni ba kandon ne em kata kabal se kaba pinai renti lang ye berokhat KMDC baro ardu kendai ngut KMDC balese adu mo ani don si nominate habin tu langi te kandon nem kum kata balese yo kadon ka jingle silang khmat pada hadir na buat yo namar banga joy pi kadang don kowe ke bangan habara application ipi agini kisni kabadang silap ja ko solong kitip ha solong mo kadang ka jinja coba sosi solong tingang scam ka ba pin numle siang khmat yanu rum te pun jubab ni kata kolong nganum le silang khmat boleh sibon nakaliang jongaru layo sno nakaliang honorable mo MDC na darap kren ai kublei I kumjuro nai dia in charge hato ka jingkali jonga wani kong hato don em ko portal ne ki kenja form on apply namta kanika natural calamities haduk mentai ka jingtip jonga nang ngoi ki menak ka ni kong hi ampat cum lalap ba kandat ko kata ka kenja application form deka banga base ni kong hi ka bayu nga sotu ka namba kanika city ka application ka bagi thok ni orang kat ka nak liang MDC ni nak kat baki yang dah ada mentah yang som yang pak cim ladan kum kata ka format to kublei sibon I am in charge o si am don borom ro ju kapor ni kapor ka jing yo snow ka jing jubab ka jung phi nakaliang phi man ne pyong la don kita ki MDC ben one man approach phi nam ta kita ki natural calamities maso ka bha pada ka sadon bet ka differences kan don bet imbalance one way bakam yajan no one way Mokam na jengai ka distance ru kan pair kan don bagi imbalance tengah bu jengkeli hato ladon nem ka jing perkhat na kaliang ka isi buat thama ka jengelam jongki si yang bodon borom ba pin perkhat no ban bu no ka slab category but ki rates nam ta ki hailstorm nam ta ki floods nam ta ki earthquakes suk babu be dagarit kamar bungi no approach bet ya kan ni ka jing julo jong kamar yang bede buat ki ria kata ngenyo Bade bat ka flood nika kumta genyo kata bade juman kata tangkatai to ha ka bade pa kata ka ya jingkeli na kaliang I namai khmat na po soyang buram lada piong ba lada upria ngin bu kata jumai kata lada upria uhap mulumala ngin ai sibu ai nuksa sanajar sibu jumai uba mulumala sujulor cukrak mulumala ne su mensam mulumala inang ngin rit no sibu ajar te kata ro kan kawan ra ka jinge pher hi tin re ke ja jumut jong pi kalong bang asutnak ba ngan bu ha kom perkhat kalong bangin ngan sa khot di department concern ban ye perkhat ke ka ba ka hatam na ka mata banum dan ka dino siliak kata ka bangan sa le ban ka police one Mr. Chairman sir kabidi bagani ka jingkeli balong ra deiba al kharbani kamsumla don kanu ka no objection certificate bala ai sekani ka ko factory hapo tidang kublai shibun shokno bran borom apilai lat inga banbu ya kene ke jingkeli te ngakwa ru manyo ke jingtip na IEM in charge haba mane piong ba kamdon kano ka NOC ba pilai ya kani ka factory wadan hapo tidang tinga kwa kan bu ko ke jingkeli ke kesenjam jong ke isi ka dei ban le habe dei bat kum kini business establishment ki bom shim ya ka NOC na ka council Mr. Chairman sir kabidi bagini ki ko factory in particular kamha ka purview jongi ka district council ready ka kam joka state government but lese ke jing bam shim jo ka ki ko factory ka NOC na kaliang jongi ka district council lu ka dei namar ba na kaliang ka
sarkar la di sarkar jala kamshim labu ki kriteria la ne ki condition jangka ba ki de manshim ya ka NOC na district council Namar kumu MDC bakwa ban shim jing dikli hadin bangayo ya kesti na kesnang nama ki address nga akwa ban wara ya kini subject syaka isi kenang ba nang nis kematru kenang baki snong ru ki tip kumno pan approach ya ki local MC nek local mali tina keling junga ngakwa aru ban bu kejingkli ya UIM ba hato haba kini ki kenja cook factory kimshim ya kata ka mo kumbo ong phimne lamba ka si government to ka kata nempat ya kayo ka kot jong konsil pat haba nama kani ka jaga gadi hapi putusam jong ka dis konsil tan em ka yo ka kot ka council ke jongi namar balong phimne ba kani ka ko futi kam ha ka review jongi jong ka district council Mr. Syoknor Badan Brom na squat jing sya lo kani maka ka jing tip ka chungi ka ban apply ka cook factory ka don kam ka clearance ka NOC na po ka forest department dan ray mentan ngayo so na ka jubab jing EM yung bam don kam nang ni na po dis council ka debit ka kam jang state government so squat yo jing sya kata kamut hagi senam gi bamanswa so ba ki wan pan ya ka NOC nang ni na po dis na po forest department hakabadai baka jingkeli hakabadai baka NOC dan naka hakabadai baka forest department kalau mana ka forest department ki ai kan dan forest clearance certificate dan rai namar pai kan ni ka bentang ngam simla yo ban pe namar ka poi kai chai IM lan te rai ka bangala man tip kalau banganuan hatu kan ni ka kok fitri kan dapat te dang ne kalau bangan koli ka officer hatu kila sim em kan dan forest karen nak forest department lara gimpat sim anong ipi kabangan len ko klobang in ai ka kanut seki bagi depan pendap keluar ya kata ka suran jangan ai